Namar ka jingbom yarengkat karkom yo yau kau reshan haki babon teligi senong ki badan sekatahan terso ki bapalat igi khat sau teligi senong henin kesngi kata haka arpawai tarik upanai nailar arjar arpoar ki nong yalam jong ki self help group bat ki village organization ki lai lumlang ki pajba ki bapalat sau spa ngutam hat terso ban penpau ye kijing e bat bandawa nak sorkar ban pej ye kene kijing e jong ki pajba nong senong ki longkemi ki balai mi hakene kesngi ki belawan ra ye lagi khonret kilawan simbenta hakene kijingilang bandawa ban panyo lang ye kekat ration nak benta banyo yo khau ration hakador ka bagi longying longsem beduk kila banyo kilong kemi dek ban sim jong kejing sokhya kilawan ban poi haterso ban pani sak sarkar bagi badai hok banyo yo khau beduk kim syam layo henre kilongying ki bakhamdap khambyang ki yo yo neu khau beduk haba jengkren ki nong ilam ki laong ba kejingkwa jong menteri rang badu keri India Narendra Modi uba jupan pau halar kejingkwa jong u banrat dingkhong ye kejingduk jingkerdu kumta kawai pegawai ke longying habaro kawai keri ke dibadio ye ke ration card nak bantaban yo pediang yo khau baduk Henry kene kamsyam lalong kumbalabatha adau menteri rang badu keri namar hakene kathan terso ki badai hok banyo ye kene kakat kimsyam layo bat ke longying longsem ki babit ki babyang ki yo yo neu khau ration lengba ka jingdon jong ki ye kene kakat ration ki nong ilam senong ki balong ki rang ba senong na ketika than ki lapan pau ye keju ke jing sokhya namar kumba ka long hi ki nong seng senong ke ne ka than ki dik badang senya bet tang ha ka kamrep kamriang bat ki dang long ki briu ki baduk ki bajenjar bat ka jing bom yo yo neu khau ration ubalapan mang na ka banta jong ki baduk ka kta shibun ye ke jing sengau jong ki kene ke jing ilum jong ki ne ki long ki mi ki bapalat sauspa angut tam henin ka singi ki la shim ye ka rai ban let mi se ki bor district lengba ka tanan supply ke bari pej ye kene ka banta kene ke jingilum lang jong kene ki long kemi kene ka than kalong hapo ke jingilam bat ke jing penbet jong ikong yo ilut lengdo ibade ICRP ka terso cluster ha ke jing kersian lang jong ki self help group bat ki village organization baper ki badan se ka than terso ki nong yalam kila dawa dak bong ru bau deputy commissioner ke Ripoi district udi ban sim khia halor kene ka mat ke balakta ayo duk usuk bat lada omdon ki dak kishin ki ban ki board district kin sim khia kene ka kanhon kan sami biang ban penhe ye ki jing ki namar kede ko hok jong ki ban yo ye ki jing yarap kum ki nong shenong ke India Shushu hakane kasngi lami ru kasur bandawa ban penthamai ya karkom ai ya ki ration kan ki bakentup ya ke AAY bat ka PHH bagi dei ban long kat kum ke jing shisha bat kat kum ke jing long jingman jong ki long ying long sem ki baduk bat ki bakhambit khambyang hakane kasngi lai don langru uba pial shon shadap ubri orang basenong jong senong terso lengdo ikong Sicilia walang ibdi presiden jong ka village organization tengam ikong yo ilut lengdo ibdi ICRP terso cluster ikong Quintina Mashli uba Lazarus Lamare uba Peter Sengkli ubri orang basenong jong samatan bat kiwei pelong yang kan seni mentah seni kalau pada kalian dengi ki bom yo yang karison kat hantam yang kita ki bayo yang kita kanon FSA mo de hangan seni pelong kenang yang kan jing lang ikot kenang ya pi kinong senong jangan kan tan bat penpa hadu kan teli kita dong nieng ni don apo jangan kan area ka jongi kenang bang ini yo bandawa mentah seni syak sorkar baka sorkar kan pensnge kan jing dawa ka jongi namar ikot kenang kan por ya kini kinong ra ya kan kubor kenang makin ra ya kan kupor ya kan dawa ka jengi syak sorkar nakabenta bangi kum kidong senong haba gila long kidong senong jong kari India nila don kam banyo eta ka hok teh kan si pelong ya kan jingelang teh kan por ni sedang sendono ya kan jing dawa ka jengi ka hok niru ngidon kam banyo eta ka hok haba ngilong kidong senong jong kari India bat khantam ngilong kidong tebut ha manlau snam kiwe kiyo eta hok bale ngimyo Dede nak kadang ni pelong kenang ya kan jingelang nak benta bangin dawa ya kahok kejungi. Nak kalian juga uwe lagi rumah senong. Haus nam araja arpo hapor badon ke lockdown. Ia persiang bendap di kini kom malapha nak sarkar bala penmi na blok. Nangai uwe ko uwe rumah senong. Ngila le ya kan nak benta jong pi ki bom don ki karson bom yo. Te nak kalian juga la persiang hadu mentar om palle nak sarkar.
si bentang ide bun ong ka burom laning aga jisungu ka bekerpang ya ka sentral jungi laning ka serkar sentral ka pala ayo ndeu khau mo om tang gitu bodon kikan hende nga ong pat ka we pat nga penpau sosi ka long bagi babun pat na pedeng yo phi ka long ing om yo we ha ba de hok ka kat rishon ngim yo ka ba ar ba de bo ndeu khau uba ka serkar nadu sentral ba haru me khalaya jungi bat kemi ndeu khau na benta ka lockdown jong ini gisne menta hadu menta phimyo yo bayo ngiyo hende ya ki bomyo kidu de nama gata na kaliang jong ki noyalam jong ka kisela group ke bodon hapo jong kane ka thain jungi hapo jo terso chandrai kila shim ne kane senjam ke bodon kong naga benta jo ki ke loim baro khatla ka saw tuli gisnong bangi bu ya kane ke jingdawa sha nangkong naga sarkar jungi na po Meghalaya bat kumjur syapo ka sentral ban penyo no naga benta jungi ke longing ki baduk ki bagordu ya ka ne ka kadison hapde jungi ngitip om tang na benta khau ka kadison galong bodon kam hagi benta baro te de nama ka tangi I kum ginong shnong jong karin dia lada ngimdon ka ne kadison ngange bangi sapoi saga jingyap lane saga jingdu ka bakrau om tang habangyo e khau wat kiwe ro te kumala ong menne nakaliang yukir baisnong ila dep ya kini ke form bat pendap haga por jo usnam ar haja arko hene kat mentaru ka sarkar ni kampal le tenga we ni kino yalam snong ong haga ni ka por kane ga de ji stang ka kong lada ka sarkar kampen sngap le kino yalam jungi kimpet sngap ya kane ka sinjam jungi ngimbung se ban mi daga ya ki ka kham ka ba kham ting shu wat ba le mi hangte hapo supply hapo disiru ngimbung se te ka jingker pat kalong ma phi kalong ing kalong sem ma phi ginong song snong sim khia ya kane bat aru ka jingker san lem jo phi naga benta jungi ki ba nginya ya den ti shekmat bat ma phi nginya kersan lem bala kunom no ka sarkar ka hapi ban pe lane ban khmi thu banyarap na benta jungi kalong ing ki hajar ki bondon ka rishon khau rishon ru omyo khau e ru omyo hande ka jingpang pat kam omwan tang hau tau bodon ka rishon hande kawan ru ya barok ka saruk na benta jongki dena mata ngi penram ru ya ka sarkar ka bom la nyaukor yang ngi ki baduk ki bakordu bat kaktin berkakam kini ki audit nakaliang ka sarkar la don lu hange hendringin saya keren ya kani hadimpat ya ka bamenta ka e ka bangi ngin kren kalong bangin dawa ya ka hok jongpi upai ba Mindawa ya ka hok jongpi upai ba bunsin ha bangi le shim ya une urasan ni sini ya kita ki bom la bandra ya ka flarasha denem pilang ya bi kata mangi kit ya khau ki we pat ki bom ya khau ki bli supai hato in kedang tang mangi ngin bamja tang mangi kita ki we ki ba sha thangan pade ai ki niam hajing shisha u prime minister Narendra Modi jungi kajing kwa jeng uba ka we ka long injong dari India kam dei bandu ya kan ka rashan baro ngide banyo la ka jong ka hok la dangidon hom tengam dangidon haterso dangidon cadalhi dangidon cakal kata ong kumno wong ka we kakat ka we kakat ha ka we kari kila banshim la da ngamyo rashan na kan ka shnong ru ngan le samalas na ngan le skiwe ki caka ngan rai ka rashan kila ban ayanga kila ban aya phi kata ka de ka sur jong prime minister jungi shano pin lai phi kinong shong shnong jong kari India pila ban shim ya ka hok jong phi kinong bat rashan kim la ban ong ba phim dei na ka ne ka shnong im la ban ai da phi le shkano ban jaka ra na ka jong phi pinyo ya ka hok jong phi handre ke e ka ba kong san ka bang ide ban ya pai ha ka ne ka por ka long ba ki ba pli kinon kham tam e kinon bat kine ki bom yo ya ka karshan bale ni yo I ba kinon kayin ban shong kindan kajaban ba mur kindan kajan kan ban phang mur kindan bale pa kidai kinon non kamut ba kidai ki baruspa kidai ki badak ki babiang hendre ka sarkar kam pa ban penduk ka su ai ban talang hendre ha jingja hangi kinong pendom jingi kine ki than ba ki shnong jingi ni yo I ba bun sin ki ba kambiang ki yo ya u rashan ubalai pusan u PHH u AY hendre kat ba kini kilongin ki ba khamduna ba ki bom dan bam ki yo ya unon kani ngi karpat ya ka sarkar jingi ba immediately what ka
badai ban penbaik no ia kan nega kam namar balai ngin kuak bangi nak kaliang pa iba para nung bam rasan ngin yo ki we timyo hato pi suk mensim ban bam ngatarai pin nom suk ka mensim pin nom suk ka mensim bangi ngin bam kedang tu ki we kin sapna te na kan nega daw ngi kepat ya ka sarkar jengi badai na podisi ka badai pe ya kan nega food supply jengi bakin sim kia ya kan bakin kit kia ya kan bakin penrumah tendang skor jengki ya kan nega jingot jengi ka bam takasngi kan nega jingot kalong ka bakta ya ka jingem jemiro barong idan ka jing sngeu dia barong idan ka jing songsi teng sngeu kuman ino e ka tukap pela ya ka pela rosan jengi namara bang yu iki deki perlok jengi kia nang tukim dan pela balai kimyo ban leishim kin leishim ru hakador ka barem ukhau batang nyo kilo kimot shimanai da utang nyo kilo ka sokar ka thok khandai kilo hendring yo sane nyo kilo te hato ki kedang ki im ngam tharai kin kedang mereka jing sungsi kan keta hakiman lau gunai man ba manga ban mapi gikit yaw rosan ka jing keta ikitu ki bom yo rosan kan long ka jing sungsi kalong ka jing sungsi ba kalong ka jing keta te na ka daw hakani ka pon ni perkat ni kerpat ya ka food supply ka food civil supply and consumers FS department bahkan semua ban shimkia ban penbiang ya kini ki pai ba juni mdai tahan ne nganga pe ki area ki babun ki daki pau shinong ndang ina rum shi ki shinong ni yo i baki ong kumno ki ong kong yim dan rasion kim dan kecat ki de ki beri ki baduna ki dokhat men kalong yin jengki kanalar ka badu ki dan ski khun ba na kat rasion mdon na ka ni ka daw ni kerpat syakane ka sarkar ka badai pe ya ka jingbam ka jingdi jong kari hibaroko way bakin semua haban pendiam ini banyo ya ka namar ba pusin kanya hat ko ko ini ya kita sion namar ba dengkek habi